This is 1050 that shows the same hostage entering into the hospital with a gunman, terrorist inside the hospital. Pynrieh ki sipai Israel ya ka video bayo na Shifa Hospital. Ba ki leno Hamas ki perenkam ya ka neko hospital kum ke jaka Pynrieh ya ki bala shah kidnap ha ka nyau terik Oktober arjar pulai. Ki ne ki ba shah kidnap ki de na ri Thailand ba ri Nepal. Unong ai kitin jongga Israel Defense Force ulaong ba kintip shano ba ki ne ki ba shah kidnap ki don mentah. Uong ba ka de ka kamram jongki banwat bat pelaj im yaki. Uong ba ngin shong thai ngin persang kat kabala ban wallam saying ya paro ki khulung ki temen ki kenthe bat senrang ki ba shah kidnap ha ki leno Hamas ka parthe ka de ban penrem jingle jong ki leno Hamas da ka ba penun kam ya ka Shifa Hospital kum ka jingyada na ka ba shah terbom na ki sipai Israel.